Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Khasi Hills Autonomous District Council kala ajeng mut ka bapen nguru sya ka sarkar jilla halor ka jingdon kam kerki ban penkelano ya ka Land Transfer Act ha ka bayadai bat ka jing batai ya ka jingmut pait reulum. Wa executive member uba pe ya ka tanat khayi jong ka KHADC ha ka jing ya kren bat kilat patai kubor ha ka arpu pratrik jemang arjar khat khandai ulai tu ba ka sarkar jilla ka dei ka bor ban ai jing batai ya ka jingmut reulum lem gumta ka khando ka siap jong ka jilla kan sa syak ni no ha ki wei pat ki jaj ban reulum bana shabar ka jilla bat pen pauru ba ka ni kan ap jingma ya ki jaj ban reulum ki ba dei ki trai muluk jong ka jilla uba pol ula kedauru bagi wei pat ki jela ka thain chitai lammi ngi kum ka Nagaland bat Mizoram hadien bala phya ya ki na Assam kila penduna ya ka jingdon jong ki jaj men riu lom hapo ka jela jong ki bat kila kuntup tang ki tu ki jaj men riu lom ki badai thik tang ki trai jela ka jingthu hi kalong ban penlong ya ka system error free ka ban light na ki jing bakla ka ban light na ki jing bombiang ti bat ka wei na ka bangi lala ban le kata ka first step ka pengishim kalong ba nila shim ya kanika process of digitalization ka babat ba barok ki entries barok ki details jong ki teras kindan haka system ka jongi haka computer ka jongi but kanu kani kala minimize ya ka possibility bandan ki pakum kita clear hi ya ki file kham da ya limbaka licensing system de sisien bangila la ban implement ya kani ka jingstang layak chakman kakam ngi kibil tiba lada kumnu kandan ka chance jongki error kala banong 20% in the first year by next year kala de banong full proof kanum dan chance jongka errors kani kadai ka lack of coordination kamdan ka coordination na preng jong ka council but ke transport department but ki licensing authorities jong ka state di but ka longsha hil kumta namar ba lara piong ba brio upnya brio bat shong dukan udon kam ka license to uju brio by virtue of being a non tribal treat pada hakabau kamai nak taksi kajing pier kalau dukan kene sijaka kakali kaki tang kata kajing pier ndai kede ka treat ya ba kede ka treat kede benong ba unyo shwai ka license then unsa long eligible banyo ka permit ndai unyo shwai ka permit then unsa wan chani benong ba ai license jangan mang la don permit de kani kala ada lupa ka jingbom don ka coordination nangta ka paat pada kalau bah bangi ke council kamdan benda ka RTA kamdan representation ka RTA kamut ngimdan sur ka RTA ngimdan lenti ba ngin penskau ya ki issues bagi problems ka council sebelum kong di ngin hab ban khot ya the authorities of RTA bat bangin penbet ya kani baka licensing system kadiban long ke precondition that you must possess a license and only then are you entitled to a permit umdai balong da kompong ya kata kani ka meeting ka bangkat resmi kalong ban review ya ka renewal jongki licenses ni de ka bomot bahaduk menta keempat don ke weiru ke case of renewal ke bangila depan clear the pending applications ki don kumba saus patali but nak takadaw haswa ba nginle ya gani peningkong ngan hapan khot ya ki authorities jong RTA ban pet ya ka number jongki briujungi ki baladon hagane ke sector but minimize namar pagila bun but ngi kumbaong kene ka act any tribal who carries on the same trade or is willing to carry on such trade under that provision ru kala biang yangi ba ngin scale down ya ka jingdon jong kini ki weipat ki jat menriu tama ban le ya kata ka don kam
kumbang mene ka don kamba ka license ke jong ni ke de bendong ke precondition ba pin issue ke permit amde kin issue sya ka permit dan kisawan sya ka council Ini kan manual of instructions lama terakhir ke council kan lawan ni la ready ka draft kalau don hangi banga ka basa mentara long bangin place ya kan ka isi nomor ka don ka banyo ka approval jong ka isi te ka isi kalau aban shop na next week